Record. Subha puding nga nomor baru complete ya kanika PowerPoint subha puding nga tu. Mylliemumlong. Oi. Accept ya ka share screen. Ay. Hello, Mylliemumlong. Oi, ngalak send ni fi. Oh, thank you. Dah yo. Oh, yeah, thank you. Ya, mau no ya baru. Mute no. Ya. Oh, Pastor. yes. Oh, gitu. Sa sisin biang pa nga ay kublay nam ta jong pi baro ang ni kapor ka baminta. Ba pila ya ka pin yawan sa ka Bible study wala tulong ni ba jong ka Zoom ha ka por ka baminta. Te kane ka Bible study ka ka bangi plajimut ya ka bangin ya a jingkai na ka shiki ka jong Paul sha ki Philippians. Ishiki Paul sa ki Philippines. Paul, let us do the Philippians. Ni last dang macam kayo ya kani ka shiki henry ngin pala apat ya ka bangin pendap ya kani ka jinghikai balong kum ka introduction ni ka lamprang ya kani ka shiki. Ya kani ka forum tay na panjang ya kani ka introduction. Kung pagkanmar sa sisin ya ka jinghikai ka bangin layat ni kayo ang lakta ita ki mat lang ki mat ki baladap. Kimat kibaladep syakmat nilakta musim tiyo. Post kadang kajing talk ani ka screen go talk. Please move this window away from the share application. Kimat kibang lakta musim tiyo. Gabanikong lakta syapang kasinong jong ka Philippines. Nilakta syapang jong kasinong Philippines. Nilakta ya kajing kela jong kani ka kerteng. Naka krinidas ya kani kasinong Philippines. Nang tayo nilakta ya kajing kela jong kani ka sinong Philippines. Saka it kahima jong kinong Rome. Nang tayo syapang kahok. Baik kitrasinong jong ka Rome kiyo. Nang tayo nilakta ya kajing sidang jong ka balang. Daga bangipet. Lesen na kato ka jingho jong kikam apostol kubang kabakan real nang tay lakta ro ya jinglong kerpang jong kani ka city ka Paul utho siya ti parabge apo kabalang apo Philippi bala dito kani ka city ko sa ki Philippi tong ka city dikman nomor ba ka pangpadeng jong kani ka jing kani ka city ko long teng pang jong kajingkemen wat apdeng jong dijinjar kamtam le kubupol hakapor bogan hakayeng pendi dan jong kani ka city ka barang sapat siapa ini sa perang ngakerpat ya gitu ki ba dan kam ya kini ki mobile subha leni ki ya kini ki laptop lese ngakerpat ki subha ba off daladi nang to ya microphone hang to kenang ya ka ba pinya sngo tang ya kasur jonga namar kadan kata ka jinya sngo na kasur jong pi nang to shane shangi ya kerpa sebab laban off hi nang to lane i push illa ito ne ya kata apun diat kadan ka jing clear jong ni ka ayuh ne Ay nakta ya kabenta ka ba sa jang kani ka lamprang jang kani ka city. Ni nakta anta habidu ba unong to ya kani city. Mano bala to ya kani ka city sa ki Philippines.
kat kum ka jing batai laong ba ya kan isti la tho da apostol Paul hi la ni pet na kan lunang ga ba ningkong ka khat ka ban ningkong pin i hang tu kami ka kerteng upol bat u Timothy shaki para ki shakri je utrai ni ka tu ka jing mi ka kerteng ka pin sisya ba ya kan ka isti la tho da apostol Paul dekat tu kat ni ki kesan namar kita ki ba ai kita kinyai ka ban ong ba kan ka sithi kam dei bla tho da apostol Paul han rei ya kita kinya baro la penyak no na kada jeng kini ke jing kesan ba jadi sithi la tho da apostol Paul ka baning tong ka jing kesan namar kemangal ong pi ka jing dan ya ka kerteng na bas dang jo jong ka sithi bagi pet na po Philippi iwei ka ai kata ka jing skam nang ta ka ba arpat kadang kata ka jipindon kam ya kata ka kentin nga ka jong upol ka bahadu san puwe sin jong ha ka shiti namar kata ka penskam chuchu ya ka jing shisha ba ya ka shiti la tho da apostol Paul no jong kata kadang kata ka jing itu itau pha ya ki brio bla put pau ha ka shiti ni sapli ha kham shibit ha bi be kan ni i ba upol u tho e ni ka shiti lani nong tho e ni shiti utip ha syapang jeng kita kibrio ber kita kibrio kiba itu agan ke siti kidai kita kiba juya let juyawan juya ya ba ba apostol Paul nomor kata kapun skam gen body go Paul bo tho agan ke siti anuksa kum Timothy ka begin syam po lenang ka beningkong kat beningkong bat lenang ba ad kat ai kini kita jadi kot kiba pensisya bo Paul itu itau ba ya Timothy le udah uta uba julit lang rengkat lem bo Paul ha ka benyalap ya ka kini ulai keleng kiri bo Paul u ya bo Paul nangta so we pat ubri bo katek u Epaphroditus udah ta u para bangai na balang Philippi u ba ka ba ka balang na Philippi ka pha ya u ye kon ajinira Paul ini i ba u Paul itu bahaya uni ubreu berkata Epaphroditus na po kelenang keba dekat keba absen nalo jang kata itu sayno sayu ubreu ubalang uklemen ni uklemen ini po Filipin nomor sab dekat kebalai ula bendai uta unang lam jang balang ha po kasinang Filipin nalo jang kani itu sayini jikintai kata kalong ke Yudea bat ka Sentuki Filipin nomor sab dekat kebal kaji itu ikau ni Paul ini kibriu ka pensmo to ba unang to David apostol Paul hi nama kini kibriu ki tang kita kibriu ki ba Paul la itu ikau ha na lo jang kanil ong ba hikpa balang mensual ni ki early church father ki ong ki penskam ru ba de apostol Paul ba to ini si anik sai ka to ni ki kerteng jang ki pa balang mensual ki ba ngila sengi mi ia ka tin ki jong blai reto si kung ka jing tepat nampak jengah jeng tiku bu Clement jeng korom hakas nem ke bas pas nem ke banikong kata kalong hak kendai pusan syuai ke bankut no ka spas nem ke banikong nang ta kum Ignatius hakas spas nem ke baar kata kalong spas sipo hadin jeng kres nang ta kum Polycarp hakas spas nem ke ba ni ari spas sipo ke belah hadin jeng kres Polycarp ude
ya ka city yung Paul cha Philippines iba Paul uyo ekalat ya ka menyesal gospel. Uyo ya ka man kenduru langi pet kum yo pras kum yo ben kenduru yo Lukas ka jingtho jong Kolosa yo ben kenduru yo Timothy. Kalong ka ba ka bangin pudyang let's say ka jingbatai ka balai maya upol la tho ini city na ka sinong gi khat ka Surya. Sebentar ka basaw. Ka basaw nang upol la tho ini ka city na ka ying mendi ka badan ha Rome. Yang menjadi kepada Rome. Tengah pasca ke Rome. Jadi pet ya kini ke map ini syate sekalian juga diam Italy yang tay ke balong ke but juti tapi kuat bentuk ke Rome ke no pet ke dan ke but juti yang tay. Jadi dan ke but hi ini kini ke balong ke but juti kamtam jubut juti kan tay jerong high heel mah. Yang tay ke Italy yang tay bat ke Rome ke nongba jong ke Italy. Upol ong ba ula sakem a Jerusalem shani shalyang jong kamon de pipet apo ula sakset as na keseria ba hadin jong kata namar ba ula apil sha usiza lani ula ong shauk nga wa ye kan ra ka kis nga sha ukaisa kumta usalet ye kan poisha du showroom ba hata ka po room long ba ula sakset bendi wa nga sabatai ba chang jong ni kamadien de ula thok kan ye kan ki siti jong musik kata de ka theory jong ka jing batai jong kani ka ba basaw. Tapi dia hang ikan kini ni ka dur ka bakran chapang jong ka ying bendi ka ba upol ba upetros kila set ha ka nong ba Rome. Kani ka ying bendi dengan sapnan pen issue show. Kata ni ka lese ka baklabu ka mi ka ba mut kata hang tay pin i ka jing tho nomor kani ka mga asim na internet bat kani ka kadur kadar ka bakran chapang jaga ying bidi ka bagi set ipol lesu ipol sakset nang tay buru thwa ka city kami dan ki bala dan bagi ong nang tar ni pet ni kani ka kadur kadar jong kani ka ying bidi ka don tang ka we ka tliu bala banyo i jing sha la nang ta mi i jing sha shu ka shu dum nyan kani ka ying bidi Henry kalong ka ba ya ka wangin pediang ba upo usah set hakum kani ka ying bendi hamen ba utho ya ka city jung usha kinong Philippines balai kalong ka ba namar ka kikam ki apostol ka yatho ba upol ula sha set ha lese ula yo talat ya ka ba unwai ka ying hot wala long ta ubalawai ka ying Henry udang long hi ta unong aset bendi hendak ulo yot jing yot pat te kani ka banya ha bani jing bendi kala banya ha kata ka jisa set ka ba ar jong apostol Paul bat u Petrus syai ka ba unsha penyap no ne po tho ya ka sti jong sha u Timothy sha u Titus rai sha ki paramit po Philippi le se u khlem tho na ka ne jing bendi to le se tapi pet yang ni pin i ni ka dur jong ni ka yeng le se u Paul tho na ka yeng ka ba ushuai to kan puli phi na ka kam ki apostol kum ka ba apu fra ka dekat ka ba lai pho kum ka jing pentikna ya kata ka jing long nong sasat bendi ya ka bu yo pat ka jing lu te u la shong ars nem kinti aka yeng ba ula wai bat ula pediang baro ki bawan hapo jong u If hang to bong la shong as nem kinti aka yeng ba ula wai udai hi uta ubadang sasat bendi henre uyo pat ya jingat lut ya ka ban wai ya ka yeng to kendia hang ni pipet udan ni ugat hang ni yang ni ugat uba pet barobor yu pol marupol bu let chirum seneng udan babor ni ugat karkum ka city jong pol si piru ka itu ya kata to ni na pa shane kani ni ka dor jong kata ka pra itorium gad lane kadai ka jakashong jong sipai ya ka bala khot ka kunhun pra itorium bat kani kadai ka dor mental pipet ya ka dor menshwa kalong ha kani ka rukom kani baro kawai ka bala ker kumto kadai ka jakashong jong ka kenton sipai ka bagi ong ka pra itorium kani baro khot de le kini ki jaka shane keleng le se kalak belong dan boong dan batai kalak belong ba upol usa yeng washa kini ki jaka sini ki yeng ba per ki ba marjan bat kani ka jaka sa jong ki sipai kata de ka jing batai jing kat tu kat ni ngot le se usa sa kini ki yeng wai sa kini ki jaka henre wala usa makna si ki yeng waru udan met ugat ubopet ubakmi ya u nama udam de uta ubri ubadang ha ka jing sa set bendi andai kamut pat ka jing bendi kum balong kum ngapun i sekmat
Lesing lap dong bau pol utho ye ganik city na kata ka yeng wai ka bau la wai wala la ulong ka uba dang don ha ka kes bupat simala eman yo ejik tu lut nene u sim jong ka hima rom umpat simla bishar ye u to nang ta ne phasane to ka jing batai kani ka jing batai kami na ka jing batai pateng la pateng tradition la umba ka jing sat bindi jong pol harum ka baningtong Wat ba dan atligi sa pola po rom tum ka jimbata jing scholar Bible kabaning tong kadai ka bau tho ye kini ong kita ki prison epistle na ki city ki bau tho na ki ying bendi ki kita city bau tho ying bendi Ephesus Colossae Philippi bat Philemon kini ki south lik city la ju khot kita city ba tho na ying bendi kani kini city kede ong ka tradition ong di batai pateng la pateng ki ong ba kani kede ka por jo ji set ka baning tong jo pol ha ro ko ying bendi tang ba kani ka ying bendi pa kam long kum ko ying bendi ka shakmat nomor pol yo mat ya jing set asin ha po rom ka baning tong le se ha ka ying bo wa ba ar pa ka ying bendi ka bangi pet mena shakmat ba ha ka to ka por bo set ya ha ka ying bendi shakiti bangi pet shakmat mena ka ying bendi kadai tak kapor ka bau pol u syak nyak no a kapor in niro lara dai kan ka snam kata ka kan dai la kamu nripo hadu nripo ar hadin jong ukres la thoi to ka jing smo scam ban pediang ini ka jing batai basau ka dai namar belai namar kadan ka jing penden kam jong pol ya kikentin ki balong kum kini ka darbar upatcha kabangi I katu mene ka jaka shong to akin parang ki ong kapra I toriam ang to darbar paksha ka thoi to ka jaka ka bangla pi pi mene nang ta na ka yeng jong kaisar ni I to kapol nang wasaw khat ka ba ar te ka jingdon ni kini ki kintin ka ai jing no ya kata ka la ta jor ka ba kham khia bo pol utho e ni city men ba udon ha ka yeng bendi ka ba po rom Rai ka dai ga yeng aku pajing sakset ka baning kong pat undai ka jing sakset ka ba ka dawas dan ya ka jing ka jing to nentang nya pai pat sa ka mat kita kalong ki major teams ne ki mat pedeng jong ka city hot dan kerhai ki mat pedeng jong ka ni ka city han ngan ora tangkap tu kat ni ki bakam kan re na ki kom perkhat jong ki nong pule ya ka ni ka city jong pol sha ki Philippi ka baning kong ka team ka mat pedeng ka badawar yang awat pi komuni ki sungi ko menta ta kalong ka jing snow scam la ne ka confident ha pedeng jong ki jing jong ka jing upol dan ha pedeng jong ki set bendi yo la ye ka ba on mi on wan kat ba uman usyak kum syak te lesing lam nang kadai ka lockdown ya upol balong yang awak depi kini keski ba menta kalau kum ka lockdown ya ka jing ke jong upol ngor yo la ha rewat ala ka dan kata kum ka jing syak lockdown ka jong upol rai upol dan kata ka mensin jong ka jing scam ha ka jing ke jong balai mo scam namar mo dan ya uci su ha ka jing ke jong tingina pa na Philippines nang wani kong khat ka ba ar pu ar ha ka ba upol on kumno Philippi iwai ar pu ar jadi dai bingidan hayeng mane ngin la phak puli ano tong ba hani ka por yem yo e wan le e kum kata henrai lada nga em ha ka do lani lada kani kalong uso ka jing trei jangati ya kanu ngan jet ngam tip chu henrai ngasno lingo ha kini boro ar habang adon ha ka jing kwa ye ka ban yo let no bat balong lembat ukles na ba kalong khamha shikadai e toy ban sa ha ka do kalong ka ba kham don kam ke na ka benta jong phi pe hang ni ka jing kran jing confidence jing po wang pe chne nga don menta ka do sha ngala kwa ban no ber plus ngai menta nga im ngadang sa ai bendan ban ini ban im hang ni ka pur thai na ma blai nang ta jong phi ko ki para mo ya po Philippi po ni nga ka ban im kalong plus bat ban yak jing mentoi ko mi e po ka ka ba ar pu herwan na ka benta jong phi para mo ngai usno scam what happening jong jing mo wikin do what happening jong jing lockdown so scam ba nga pra manget nga don ha ka yung bendiru menta na ka benta jong pi kana what lesson happening jong ikum ka lesson na jong pi bangin ong ni sha lockdown hakum ka ni ka situation hakum ka ni ka jikido hanre na ka benta jong ki way pat
Isha lockdown leseng isha ye ka bangin yo e kala man ka mele upol ye ka ban nang shakri sho upol sngo confident ma ka ne so scam ha ka ne ba kamdan mano bala ye ka bate to no ye ka jikmen ka jong upol bat ye ji so scam to upol bar ban kemen ha padeng ki jing kan ro kan ram jong ka jing em Philippi iwe ar bukundai Klem dapin syakting ya pi ha ka ek eru da kita ki nongshun ka balong ha kita ki dak ha ki ka dak shna ka jat han rai ha pi ka jipet em kata ken kata na ublai naba kerkat na kundai naba ha pi la ai na ka benta ukres
ramai kentang itu ya pi baru ki para mengeto ya trelang kum kamet jong pres nanta ka buram jong nanta ka pasal to kenya abekan sepang jong jing trelang let's say kumbang lang mention mana ngilak menteri lang ng bajang gajing dua ngilak menteri lang ng bajang gajing a ngilak banyak menteri lang ng bajang kino pun hukum rai hakum kini kisni kami ong kani ke lockdown period leni kani ki jinja kami kedua ini hanong kom ni menteri lang hasya e gawangan ai da kani gajing pulinya puli lang masih puli ni ke schooling susah pun pau susah puli kani gajing menteri lang kup ni menteri lang hap deng jong ke khlam kani kadai ka gajing thok jong Martin Luther ka wei parama ila pha sangit skam kani kani ba thok kot kubor Martin Luther uthok ha kerwo sha John Hess ha ka khat nyo khasan spa art nyo ha pedeng jong ka khlam kani ka khlam ki bagi khot aktif parang ka black death to uthok kum ni wong kum ni trelang hakum kata kapor jong ka khlam wong paralok ba e to pli ang se pin to benengkam kidawai Shem kilap jinyadaha laying, kijaka, kisurok, kiar na kiparlok bat kijaka, kabapim dan kambalet, kaklam kadai kading kababam ya kamet bat ya kajing ya kidim kisit, ngan duai ya ublay ba onya dayangi, da kajinga ejeng ngan kiar na kajing lek sa kiparlok bat kijaka kiba, ngam dan kam, kenang bangan lek na kajing pang, ban yadai kiway, bakin yo jingpang, naga jing bom shimkia ka jonga handai lada ublay bat mai dikitin lada ublay udawa bangadai banyarap yeno ha ka po jong ka klam ngan kentat banyarap kane kan gede kata ka jinget tin dok buram ya ublay kam dai ka jinget bit lani le rumah rutit ngam nong bat kam dai ru ba persya ya ka jingka jong ka tin jong ublay to ini trelang ringkat ba kesorkar na kamenta kajingba jingnya jong ka emlang ka salang to ini trelang ba kasinong ka tao to ini trelang ringkat len ba kajingnya jong ka balang hakum gini kisi komno ngin tutulon ni kijing sekre to ini trelang wat tu shem ka buye ka ban long kinong knyom hakum gini kipor upol le po ka stik Philippians sa kren ni sakta kam sedin wang wat ju knyom what you complain wang upo lai mangi ya mungkin kising ta oh ye knyom ni complain kum badai dan ka por ni persya ye gini ki bos sharu kum jo to ni jet ni ka bnya trelang nangta ka basaw ban kentui ki paramai bakin em ya ka jing em jong ka jing suk jing san kadang kata ka jing ya ka ja pedang jong ki para banget ki kentai kawai ke kertang ke yudia kawai ke dang ke suntupi ini ya po lenong ke basau ke dekat ke baar balai kadang kata kajing kerja apa dia jadi ki parawe yo pol ukentu yaki ke bakinnya suk yasan banyak suk yasan kelong ke badan tambah kelong ke badan tambah kajing suk ke dekawe ni ki ki bangi bril ni be andre tentang min sutu pat pa kan wan kajing suk tang ladang ni idan ni kajing ma iwe pat dan mal kalau tahu bangin la ia ke bangin em ya ke jing suk dan kami ke mensim ke jing ma kum bolong ucisu sangi kum bolong blay sangi lada blay lama ini ke bangin la sing batai te balai semangat ini ne upol kentu ya ki peram nek apo ke balang pulpi ya ke bakin ne ka ja pring jongki tadi dia ke jinglong ke bahaki ni kisi ke menta ke ba itriam isir kai ha ke ba ka jingnya ka ja kabun de shi para banget dan ibu semua ibu terai hapo atau hapo KHDC ibu pek ya kan ikam jong jing penbiang ye gini ki kini jing thok abdi biki kes ke baki break wanra da ti jeli bha la syam baki break ki baya kun kes bha ki de ki para kristan balai kadau ba kam dan kini kam mensim jaga jing suk jing san param ramai yang ketujuh repi kantong gini kisah kita. Tong ini doai. Berkenaan kerja suk ya san apa dan jeng. Oh dan sibuk kini uksan dan negara juga por nama itu kan as panjang ini. Tapi kalau kaduk pak. Tadi itu dan kam susuk. Aku gini kisah kita. Kata kalau. Ban ai kikin jing maham. Ban pikir ya kijing kai berbakla kibala ban yuk kejat aku balang.
ha Philippines nong balai dekat baad atway po umaham ya kita kinong hikai bakla wang po ki para mo epo pi husyar na kita ki judaisa ngan sabatay man lapoy siya nang balay ki balong kinong hikai bakla Akum kini kisgi bang mental namar babonsing la syong hayeng nang ta ngila syang bet hapo ka YouTube nang ta ngila syap bet kat bayo nong keren na po YouTube ngem pikir syo ngem husiar syo yo dai unong kai baklaru ngalayo kado sin syo ki phone call ni ki banget ha kini kisni belayat ni ba ka lockdown dang min ha ni kasi sandiru ladan baong dan wait to we kai ang bau tao di 666 no way la snap ye kiting kai ba per husiar ko ki pramet ya ko pin snap ye kiting kai la kalong na ki YouTube la kalong na no ru kham ta me ko gini kisni mo menta na ma belai la ban room ka jingkai ka balam ler ha kata ka jingkai ke balahi kai ta ka ni nak ban tip ha ya ka background jong gitu kinong hikai kidai ke bakumno kilong ke bakumno ndai yang bang chusnak baik kat bagi ikat bayak snow nap ya ke bang nangru bang pertubut ya ke bang longkum kinong birya ke bakaran apa kam ke apostol hal nang ke bakatnyo wa kile snow ya ka jinglap ko jong apostol Paul o makila shemi ka tin jong blai bat kila ai ka jing bisana ka tin jong blai la ka denam dai ka ta ka jinglap ko Paul u layalam tengiru ide belong ha ka kurukom Tena mana kata daw kat ba kabalang kaba pipidan kadang terwa kadang play kalat kelenti kaban aji kaya pi hakir ko pet syam kabu ya ka ka jing kai ka ki syakri jung try ki ai kham tam e gitu ki ba sumar ki ba sukher ka men sim jong pi Ot ngam ya persya ye gitu ki nong yalap le se ki ba pipet ling ba jong ka television ne bi pipet ling ba jong ka YouTube handrai Kam nyokor, kam buram bhai ka jingkai ka ba ki syakri ki jong trai ki ba syarai ka mensim jong pi. Gitu kim sim syarai ka mensim jong pi. Hebrew ka nang ka bakhat la ya kran chapam jong kata dekat ka bakhat nyo. Nang tat ha ar thumutiru ka kran chap ani kong thumutiru ka kran chapang jong kata. Baka daya pi pin buram bhai gitu ki syakri utrai ki ba sumar ki ba ri sendong kendai jajai ya pi malagapor kam tame ka mensim jong pi. Kadang gawe kedor ngelawat sapang jani kedor ngayok ya kani kedor let's say pet lang ni kedor kaya hak me habe di bagi jingkai bakla hang ni kadang kayeng mane tamam dan betep pat bagi yang mane kadang harut jong ulung dan foundation sene dan paya ai sene yang ni hapo katum kani kedor long ba udan unah hikai bakla barabar khot namar bahikai uni kelas mo bang bar khot kila ya rong hata ko yeng mane ha ka bakhadu ha jaka bakin ki sejurang hak jeran cepo kane ke jinglong jong kin hikai bakla ha ka jaka ba pinnang yo menjan show play pinnang yo ban em ke jingem jong jinglang khut pinnang yo yeng ban em ke jingem ke ba pin sko bhayo play ka pelong ban ya pi ka ban long ban kum ki breu jong ka perthai dan kerhai kina lap kini kesini juga minta kita ngai na kini ki YouTube channel kam tam kini ki prosperity gospel and prosperity preacher ki belak la raja pi pedang Yesus pinyo ka jukat jingkyak pinyo ka ngam ong ba ngam percaya di kerku jong play henrai Yesus ong ngam sim lawan ya kan bu di sok na ya kawat uparu ong kisti jong Philippines ong Rabu yang cuma khot ini tanya ke bangin syu'em hak kasuk kesan henry bersyaksi tomru kumjo. Yang kepor ke pramita nomor bagi syaksi tom hak jingem long ba no ia ke jingit cempi. Men hak ini kisni yang nang pet ka we YouTube long bangai ER tuli kita ki video ki betu ba kadan ka we kita ka brio ka balong ka pastor hak ka balang ringkat mau tengah jongkal ong bakala no ya ka jinget kam sim long shu kata ka pastor bau ta tengah u breu pastor kim sim pastor shu ta ka balang